Shukor nakashlem jong unong san Hima. Menteri Ketenat Poliputi ke Sorkar Jela Ubalak men Rymbui. Hagas ngit ho diang ulakan tho persya yo President ke Voice of the People Party uba adan melabasai mot. Halor ke jingkeno baka Sorkar Jela ke penstom ben yiki Nonghikai dak babatha yiki ban pendap yaka Meghalaya Teacher Eligibility Test namar sngut ho yaka jing shisha. Ke jingkran jong u ke bakeno bangi pendik yiki Nonghikai dak baong yaki ban pendap yaka amtat. Kalong ke badai ban pendram jur namar sngut ho ke ke jing shisha. Hashwa bu unkeno kum kini ngasngo bu ude ban wat shwa ya kadaw ke badan shadandat kum kini karai long uba Rymbui bakran shikinong tho khobor uba lakmen ulong be ke teacher eligibility test kadai ke jing betha ya baro Katkum ka Right of Children to Free and Compulsory Education Act 2009 kabal pins kham ya ka da karai jong ke ying bishar bahkli do ha ka shitarik nai lor arjar arpusan karai ka ong baro kino hikai ki diban pas ya tat klem da khen ni gajing jrong jong gajing shakri lait no tang kitu ki badang sa satang sansnam gajing shakri ki balat ban shim mi katat hendai ki du no e gajing kiu kerdan ulaong manu ba Ïalam Bakla manu ba pen shitam kumta ula banjur baka Sorkar ka shate ha ka an ngide ban sngot ho bangi sha sanshar ha ka an ban ha ban bot ya ka an namar ka ne ka rai jong ka Supreme Court kamtre kam tang ha Jela Meghalaya katre kam ha baro ka wei gari India ulaong bat benra batang ki jaka pule ret pa ki balat ki bedang ap ban pha shaka bench ka bakham hajrong kumta ban ong baka Sorkar ka pendik yaki Nonghikai dak babatha yaki ban shem ka amtat kalong ka Bakla hadu kata kata namar ki Nonghikai ki tip shai yakani ulaong Menteri ulaong baka Jela kala menjur ka jing bishar banya ha ka ying bishar ba khli do kum joru ki we ki Jela bat ki seng jong ki Nonghikai kum ka SSA Association shu ba Rymbui ula khot sngob ha ya ka VPP ban ajing mut kum no ban weng ya ka ni ka jing khanglat ha ka liang ka an ka badan menta namar lingba ki jing ajing mut jong ki kan kham ha shu